Daki spa ngut wan shimbenta ki khon Samla ka Parish Maweit ya ka youth seminar bala Pynlong ngi lenter haka khatlai bar khatsau tarik uyayong hajar pusau ha Parish Maweit. Hagini ki ngi lenter ki khon Samla ka ni ka Parish kilawan na keleng ki balang shnong ban shimbenta shidrem nadu ki mat puson bala penbena ban yalap haki da usamla bandum lang bar usamla Filbert Star haka jinga don rengkat lang jong usoblei Levi David. Haka khatsau tarik kasni utrai usoblei Levi David ula Pynlong ya kamas bakhuj bat penkut pat daki program balingkot bala Pynlong daki khon Samla kanika Parish.